Kumba phi ju tip hi ba ka last part bad ki bynta kiba hapdeng, ïa ki kham itynnad, nga kyrmen ruh phin ïa peit haduh ba kan da kut. Ka um jong une u soh ka long kaba jaw bha. Te u shyieng ruh ba long dawai, ka um ruh ba long dawai, ba u snep jong une ruh u long ba ngin shet jhur. Te paralok, nga tharai baroh phi ïa tip bad ithuh ïa une u sohkwied bad shuwa ba ngin poi sha ka bynta ha kano ka rukom ngi lah ban ïoh jingmyntoi lyngba jong une u soh. Te khublei shibun ïa ka por ka jong phi ba phi la poi peit biang ïa kane ka channel ka jong nga. Bad sngewbha ban ïa kynmaw ban ïa like, ban ïa share, ban ïa subscribe ruh. Sngewbha ban ïa peit bha ruh haduh ba kan da kut bad phin sngewthuh bad phin ïoh jingmyntoi shisha lyngba jong kane ka video. Te shuwa ba ngin poi sha kata ka bynta ba ha kano ka rukom ngi lah ban ïoh jingmyntoi lyngba jong une u soh, te ngin ïa peit shuwa ïa ki itynnad jong u, ïa ka dieng jong u, te ka long ha kano ka rukom, te ïa mynta. Te phi ïohi hangto ba ki don kito ki shiah kiba jrong ba jrong, kiba nep ba nep ha baroh shi rynïeng jong une, naduh na tynrai shaduh shatei shajan ki sla ruh. Don ki shiah kiba nep ba nep ha. Te phi ïohi hangto ba ki bun bha ki shiah. Bad phi lah ban buh jingkylli ruh ba ha kano ka rukom pat ngi kheit ïa kine ki sohkwied namar ba ki bun bha ki shiah kumne. Hynrei ngi shane sha Ri War ngi ju shna da kito ki proh kiba ngi ong ba ngi shu tyndung na thina khyndew kat kaba ngi kot bad kiba ngi ju sumar bha ruh ngi ju pynkhuid bha ïa u met jong une u dieng, ngi ju srat noh ïa kito ki shiah kiba don ha une bad ngin sa kiew katba ngi mon namar ba ki la dep ot lut da ka wait ïa kito ki shiah baroh. Hynrei lada phi ïohi ba kito kiba dang kham rit hi naduh tynrai hi ki don bha ki shiah. Te mynta ka sngi ruh ngi la ïoh ar tylli une u sohkwied, uto ba hap hangne ha madan. Namar ba une um da soh bha mynta u snem um soh. Te ka por ba ngi wan bri ngi la ïoh snon ban tam ïa une u sohkwied hangne. Bad hangto ar tylli phi ïohi kine kiba la don hangne ha madan. Kumba phi ïohi hangto ha ki itynnad ba kim don soh. Te kine ar tylli ruh ki dei kiba shu hap hangto ha madan hi. Te paralok, nga tharai phi ithuh ïa une u soh, une u dei u sohkwied. Ba u um jong une u long dawai bha. Te la slem bha ka video, nga la plan ban shna ka video mo ban batai shaphang jong une u soh. Tangba ngam da kloi than ka por, ngam da ïoh por than haduh katta. Te mynta ka sngi ngan ïathuh ïa phi katto katne ka jingïoh jingmyntoi lyngba jong une u sohkwied. Bad tharai phi ïa tip phi ïa ithuh ïa une. Bad ka um jong une u soh ka long kaba jaw bha. Te u shyieng ruh ba long dawai, ka um ruh ba long dawai, ba u snep jong une ruh u long ba ngin shet jhur. Bad ngi ju shet jhur khamtam lada ngi shet lang bad u dai dohkha, katno ka jingbang bha lyngba jong u snep jong une. Ynda ngi la khoh ïa kane ba stem, u sa don sa u bali hangne, ngan sa pyni ïa phi, ngan sa ot shibit une uwei. Te une uwei te ngin ym ot shuh namar ba u la kham heh bha. Bad ka dor ruh mynta ki por, shi bhar ka long kaba rem bha, shi bhar ka long 3000 tam ei ei. Te shi bhar ka long 16 hali. Bad shi hali ka long saw tylli, sa ïa multiply hi phi saw sien 16. Te lada ngi kwah ba ngin ïoh ban shet jhur kumba nga la batai ïa phi, ngi hap ban shu ot pyllun pyllun ïa kine, ngin ot tang kine, kine step, ki snep ba stem ba stem, ngin bret na kine snep ba stem, ngin shim tang tu bali. Dei mynta ka sngi namar ba ngin shu kwah tang ban shu batai ïa phi. Nga tharai phin ïa ngeit hi, te ngin shu ïa ot beit ïa une, ngin pyni ka um hapoh. Ka um ka long kaba jaw bha bad kaba long dawai bha. Khoh bad na phang kumto snep. Oh, la ring tyrkhong ne namar ba la slem bha. Shu ïa buh beit. Peit to. Te ka um jong une u sohkwied ngi ju sumar ïa ka jingpang baïong khlieh, lada ngi baïong khlieh ngi shu kylla na jrong jong ka khlieh jong ngi ne baroh shi rynïeng jong ka met ruh ngi lah ban kylla, ngi lah ban shu dih ruh lada ngi ïoh pang baïong khlieh. Bad u shyieng jong une hapoh ruh U long dawai bha lada ngi pang suot ne ngi pynhiar kpoh ne. Ngi lah ban tylliat da une u shyieng uba don shapoh. Ngi lah ban dih. Bad ka um jong une ruh, lada ngi pynhiar kpoh, kumto ngi suh kpoh ruh ngi shu khleh ïa kane ka um. Te lada ngi pang pynhiar ruh ngi khleh ïa ka um jong une ryngkat bad u shynrai, shini, ka mluh kumto. Te ngi sa dih bad tang shiphang ngi la jem. Lada don kito kiba bakla ban dih dawai mo, lehse ka khlaiñ palat ka dawai ne phi bakla ban dih, phi lah ban dih da ka um jong une, kan sa pynthanda, kan sa pyntlot bor ïa katu ka dawai. Bad phin ïoh lehse don ki khyllung ne ki khynnah ki rangbah ruh kumjuh kiba shem kum kata ka jingeh, phi lah ban dih lyngba jong ka um jong une u sohkwiet. Ïa une u snep pat kumba nga ong ïa phi mynne ba u long ban shet jhur ruh ryngkat bad u dohkha bad u dai kumto. Te ngi hap ban bret noh ïa kane ka snep ba stem hi. Tang kane kaba lieh kaba long ban shet. Kane nangne kaba lieh. Kane ka long ban shet jhur. Kane ba stem te kam long. Hynrei kane kaba stem ruh lada ngi shet bad ki jhur shriew kumto ka long jew, long sma u bih bha lyngba jong une u snep ba stem une. Baroh khoit hi une, baroh pyllun hi une u soh hi, baroh uwei u soh hi u long jingmyntoi lut ha ka liang ïa ngi ki briew. Te paralok nga tharai baroh phi la ïa peit bha ïa kane ka video naduh ba sdang haduh ban da poi kane ka part ba mynta. Te khublei shibun ïa ka por ka jong phi, nga tharai ka long ka jingmyntoi na bynta jong phi. Phi la ïoh jingtip katto katne lyngba kane ka video jong nga ba une u soh u long sha ka jingmyntoi ïa ngi ki briew. Wat la ki shiah kumto phi i ba ki long kiba i ma i satar bha. Hynrei ki soh pat jong u ki long kiba kordor. Te shuh shuh paralok ngan ïathuh khana ïa phi shaphang ka story ba shane sha thaiñ Riwar jong ngi, shane sha shnong Sohkhmi ïa une ha ki por mynshuwa ki khlaiñ bha ban pynmih bad ka jingshalan ka long kaba heh bha namar ki shalan mynshuwa ba hyndai ki shet shalan bha sha shapoh ri Bangladesh. Hynrei ha kine ki por ba mynta pat namar ba ka jingshalan ïa une sha sha ri Bangla kam ïaid shuh sha kine ki thaiñ jong ngi bad ka jingrep ruh ka la kham duna bha ka jingpynmih ïa une u sohkwiet. Te paralok tang katne hi ka video, ngin sa ïakynduh pat ha kawei pat ka video. Te khublei shibun ïa ka por ka jong phi, sngewbha ban ïa share, ban ïa like lem, para Khasi Khara mo, sngewbha ban ïa subscribe lem kito kiba dang wan thymmai bad kito kiba la dep subscribe, sngewbha shu ïa share, shu ïa like, tang kumta hi, khublei shibun.